Ka khubor kaba khraw bha ka la wan ha kaba ïadei bad ka mukotduma jong u Raja Raghuwanshi. Ka court ka la ujor da ka charge sheet pyrshah ïa ka Sonam bad ki saw ngut ki paralok jong ka. Halor kane sngap aïu u hynmen jong u Raja Raghuwanshi u Vipin Raghuwanshi u don ban kren halor ka charge sheet ba la mudui da ki pulit ka nongbah Shillong ha kashari pyrshah ïa ka Sonam bad ki saw ngut ki paralok jong ka. U Vipin u hynmen u Raja u la ong ba um pat ïoh ïa ka charge sheet kaba la buh kaba la mudui ha ka ïing bishar. U Vipin u la ong ba un leit sha Shillong bad peit bad pule ïa ka charge sheet bad tang hadien kata un sa ong ei ei. U Vipin u la ong shuh shuh ba ki pulit jong ka Shillong ki la leh ïa ka kam kaba bha haduh katta katta da kaba ujor ïa ka charge sheet kaba 790 sla ha ïing bishar. U la ong ba da kane ka charge sheet kaba 790 sla nga kwah ba ka kashari kan ai ïa ka jingpynshitom kaba tyngeh tam ïa kitei ki san ngut ka Sonam bad ki paralok jong ka kiba shah kynnoh ha ka jingshah pynïap u Raja. Kumta ki lad pathai khubor ki la kylli ïa u para jong u Raja Raghuwanshi u Vipin Raghuwanshi kaei ka jingpynshitom kaba dei ban ai ïa kitei ki san ngut. Kumta u Vipin Raghuwanshi u la jubab ba dei ban pynïap, dei ban phasi syndon ïa ka Sonam bad ki saw ngut ki paralok jong ka. U Vipin u la ong ba haduh mynta ngim pat pule ïa ka charge sheet. Hadien ba la pule ïa ka charge sheet tang nangta ngin sa rai aïu ban leh hadien. Ki pulit kim pat ujor charge sheet pyrshah ïa ki ar ngut ki nongshah kynnoh ba la shah kem ha kane ka kam. Ki pulit ki la kem ïa ar ngut ki nongshah kynnoh ha ki khyndiat sngi mynshuwa ha kane ka kam pynïap u Raja Raghuwanshi. U Shilom James bad u paralok jong u kim pat ujor charge sheet pyrshah ïa ki. Ka kynhun forensic mynta ka dang tohkit ïa ki sabut ba la lap da ki pulit na kitei ki ar ngut u Shilom James bad u paralok jong u. Kat haduh ban da dep ka jingtohkit forensic ïa ym ujor charge sheet pyrshah ïa kitei ki ar ngut. U Vipin Raghuwanshi u la ong ba u la thung ïa u nongïasaid aiñ na Shillong High Court ban ïakhun ïa kane ka case. Haba ki lad pathai khubor ki la kylli ïa u Vipin Raghuwanshi kaei kaba u kwah ban ong halor u Govind u la u kloi ban ïakhun pyrshah ïa ka Sonam. Phin don aïu ban ong ha kane ka kam. Kumta u Vipin u la ong ba u Govind u la shet kylla ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ngi la shaniah ha u bad ngi bitar shibun ïa kaei kaba u la leh ïa ngi. U Vipin Raghuwanshi u la ong bunsien ba dei ban phasi syndon ïa ka Sonam bad Raj bad lai ngut ki paralok jong ki.